tak ini ya sakit masih ben. Ku kong lina rinda tiang ngakwa ban ong ya pi ba ngam kwa ban kamai spa daki video ki jong pi hakato ka video ka ba ngaladep pen like hamen kini kising ki bala adep kam dei ka video ka bang ngakwa ban kamai spa jubor daki video ki jong pi ngau ba pe shwa ya ki tukir kom le ki jong pi pedang pai ba pi pen blok ya ki kali pi pen wet ya ka ayai ka yang jong ki pai ba hakato ka video ngakwa ban keren kenang ya pi bat ngakwa ban ong kenang ya pi nomor ki ba pun ki pai ba ki bala komplain ya kini ki jingle ki jong pi shat pedang surok ban pen blok ki kali bat ban pen wet ya ka ayai ka yang jong ki pai ba lada pi kwa ban saki ya ki komen page ki komen haki video jonga POE ba kumno ki pai ba ki ong ya pi dei banga kwa ban kamai spa jubor dakine ki video ki jong pi hindrai dei ma pi ken ba kwa ban kamai spa jubor daka ba shat pedang surok daka ba that pai ba ya kine ki jingle ki jong pi dei ma pi ken ba kwa ban viral lane ba kwa ban pau burom haka pertei balai pi keno rubit yanga balai pi ong banga ngakwa ban pau pai ba lane ban pau pertei lane ban pau burom haka pertei hindrai ngam kwa ban pau pertei lane ban kwa burom naka pertei hindrai ngakwa tang ban ong ya kita kikin tien ki bangala yo na ki pai ba ya ki jing komplain ki ba ki ngawit ya ki nekir komle ki jong pi hajing shala dei ban pengat ya pi haki traffic rule ya ki nek jing le ki jong pi ki ba pi pen blok ki kali pedang surok hoi ka jing keno jong pi nga banga dei rubit hoi ngam dei banang bastat ngadei rubit hindrai ngam le kum bale ma pi ru pi dei rubit bale kum kini ki jai kam wala pi dei bala he brio ru emdon kata kaburom kata ka akur kane ka dei ka jingle ka jong pi ka ba pi kwa ban burom lane ban sapriang ya kane ka rukom le ka jong pi ba pi kwa ban tip ba ka perthei barok ka wei ya pi ku blai chibun ku blai che jar nguk